meghalayapost.news. Ki nongïalam ka FKJGP naduh ka seng kmie bad North Khasi Hills District mynta ka sngi ki la hiar sha ka thaiñ Western Ri Bhoi ban pynskhem ïa ka tnat treikam jong ka Western Zone kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka North Khasi Hills hadien ba ka samoi treikam jong ki ka la kut noh. Ki nongïalam ba thymmai jong ka FKJGP Western Zone na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2026-29 ki kynthup ïa u Bah Center Doloi kum President, Andreas Tron, Working President, Bryson Pohshna, Vice President, Henry Lyngdoh, General Secretary, lem bad kiwei ki dkhot. Bad ïa kine ki nongïalam ba thymmai la pynskhem pura bad pynbam smai da u Bah LD Newton Lyngdoh, General Secretary ka FKJGP seng kmie. Ha kane ka sngi la sakhi ruh da ka jingïadon lang ki nongïalam ka FKJGP North Khasi Hills District naduh u Bah Luister Lyngdoh, President, Bah Lumlang Mawnai, Senior Vice President, ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei ki riew rangbah katei ka thaiñ. Haba kren ha kane ka sngi kum nongïalam bad u kongsan, u Bah LDN Lyngdoh u la maitphang sha kitei ki nongïalam ïa ki mat treikam jong ka seng, ym ban tyrwa ha ki ka jingsuk, hynrei ba kin long kiba la pynkhreh ban kit ban bah ïa ka lyngkor kaba khia jong ka jaitbynriew bad khamtam ka bha ka miat jong ki paidbah ka jylla ban suk ban shngaiñ ka ri bad ka jaitbynriew. Kum u nongïalam u la ïathuh ruh halor ka jingïaid lynti ba kumno u la pynlut por wad ha ïing byndi ïa ka Christmas bad ka jingpdiang ïa u snem thymmai ha ki por ba la leit, namar kum ki nongïalam seng bhalang lada don kano kano ka jingjia bunsien ki paidbah ki phai khmat sha ki bad long ruh kum ki dieng shaiñdoh, hynrei hap ban don ka mynsiem shynrang haba ngi ïakhun ïa ka hok bad ka daw bah jong ka jaitbynriew. U la kyntu ruh ïa kitei ki nongïalam ba thymmai ba kin long ki nuksa babha haba ki don hapoh ka seng, ym ban leh ki kam thawsha kiba pynbud nam sniew ïa ka seng ne ban leh pyrshah ïa ki nongïalam shnong ban pynmih ka huri hura ha ki shnong ki thaw, hynrei ban long kiba sngewrit bad ai ba kiwei kin pyrto ïa ka kam kaba kum ki nongïalam seng ki shakri met bad mynsiem. Kaei ki kyntien kiba nga kwah ban kren hangne ka long ba nga i shisha ba ki dkhot bad ki nongïalam na ki circle bad ki unit bapher bapher ba phi la poi lynti ha kane ka sngi kum ka dak kaba phin ïoh ban sakhi ïa ki nongïalam jong ka Western Zone, ba phin ïohi ba ki long shisha kita ki nongïalam kiba lah ban pynïatylli ha ka jinglong kawei na ka bynta ka imlang ka sahlang. Hangne ngi don ka nuksa kaba bha kum u nongïalam u jong ngi na ka North Khasi Hills District, i Bah Luister Lyngdoh, iba long ruh shi bynta iba la wanrah ïa ka nam bad ka burom jong ka seng hi baroh kawei, iba la ïoh ruh ban pynkup burom ïa i kum u sordar lane u syiem khynnah jong ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi shane. Nga ai ka jingburom sha i bad ka jingngin ïa pyni da kaba ngi ïa thap kti lang kum ka dak ba ngin pyni ïa ka jingïoh. Na ka liang ka jong nga, nga kwah ban pynshai ha phi, haba nga wan sha ki Western Zone man la ki por, haba ngi don kano kano issue lane haba ngi don kano kano bynta, haba ngi wan shapoh Western Zone, ngi i shisha ïa ka mynsiem ka jingtylli bad ka mynsiem ka jingshitrhem ka jong phi ba phin trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hooid, shibun ngi don ki kyllum kyllam, shibun ngi don ki dieng pynkiang, shibun ngi don ki thar ki shiah kiba thar ka jingim jong ngi. Hynrei nga i pat ka jinglong jong phi, nga i ba phi long shisha tang ki khun dap shynrang, tang ki khun kiba mih shisha na bynta ban pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Shibun ki don ki jingeh haba ngi ïaid namar phi long shisha ha ki border area, phi long shisha ha ki jaka kiba ngi ïa tyngkhuh bad ki briew kiba nabar, phi long shisha ha ki jaka kiba phi long shisha ïa ki mawpud mawsam ban pynsah, ban pynim ïa ka dak ka shin jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki shu i, dei ki sngew, ki shkor, ki shu sngew. Dei ka sorkar jylla haduh mynta mynne nga sngewbha ba kim don ïa kata ka jingbahkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam hapoh ka state hi baroh kawei. Ha kajuh ka por, na ka liang jong ngi kum ki nongïalam seng bhalang, ngi leh shibun ki issue haba ïadei bad ka ïoh kam ïoh jam, haba ïadei bad ka pule puthi. Hynrei haduh mynta mynne lah ban ong ba ka sorkar kam lah ban wanrah ïa ki policy treikam haba ïadei bad ka pule puthi lane haba ïadei bad kane ka ïoh kam ïoh jam. Ha ka jingshisha ka government ka la dei ban thaw thymmai, ka la dei ban shna da ki policy. haba ïadei bad ïoh kam ïoh jam, haba ïadei bad ka pule pyrthei. Haba ngi ïa compare sha kiwei ki jylla, kiwei ki state kiba la heh, nga ïohi ba ka state government ka shna da kano kano ka policy na bynta ki khun samla kiba don na bynta ka lawei jong ka jaitbynriew. Hynrei nga sngew ban ong, ngi sngewsynei ïa ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta mynne. Ngi hap ban sacrifice, ngin hap ban ïaleh, ngin hap ban ïakhun hi da lade ha lade. Nga sngew ruh ban ong ba na ka liang jong ngi kum ki nongïalam seng bhalang, ki bun tylli ki issue haba ngi kren. Ka border issue ha kine ki taïew kiba la dep, ha kine ki snem kiba la dep, na ka liang jong ngi ka North Khasi Hills District, ngi kren, ngi leit shapoh Maikhuli. Hynrei haduh mynta mynne ba ka sorkar kam lah ban pynbeit ïa ki puit ki sam. Ki snem ki la dang leit, ka jingïakren ka dang na kawei ka por sha kawei ka por. Ki shu kren ïa kane ka bynta. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ka state government kam lah ban pynbeit ïa ki puit ki sam. Lehse ka dei ka jingduna, lehse ka dei ka jingbakla. Hynrei nga sngew ban ong lada ma ngi ki khun samla jong ka jaitbynriew lada ngi khih nuksa, nga tharai ba ka state government, hynrei kita ki nongïalam kiba ngi buh shapoh secretariat ki sngap khlur ki shkor jong ki. Ngin hap ban neh rngiew, ngin hap ban ïakhun na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Lada ma ngi, nga sngew ban ong, lada ngi shu shong kylli kti, nga tharai ba ka state government lane ka sorkar jylla kan shu sngap khlur ki shkor jong ka. Te nga sngew ban pynkynmaw ïa phi kum ki khun samla jong ka Western Zone. Ngi hap ban pyneh rngiew, ngi hap ban ïatur, ngi hap ban ïaksaid na bynta ka pateng jong ka jaitbynriew jong ngi. Ki nongïalam jong ngi ki leit ki wan naduh ki nongïalam seng, ki nongïalam shnong, lane ki syiem, ki dolloi, kumta ter ter. Hynrei ki khun jong ngi ki dang sah ha ka jingmyntoi. Te nga sngew ban ong kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh na bynta ka briew Hynñiewtrep, na bynta ki khun ki hajar, na bynta ki khun samla jong ka jaitbynriew. Ngin hap ban ïaleh, ngin hap ban ïatur. Bad nga sngew ruh ban ong ba ki sordar shnong ki don hangne, ki hap ban ai ka jingkyrchan kaba tyngeh na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew ha ki khun ki samla jong ka dong thaiñ jong ngi. Ba lada khlem ka jingkyrchan, khlem ka jingtreilang ka jong phi kum ki nongïalam shnong, nga tharai ba ki khun samla jong ngi lada ngin ïakhun ngin ïaleh, ngin shah ïeh khonswet ha kita ki nongïalam kiba ngi don ïa ka jingkitkhlieh. Ka seng FKJGP tip bha ba ngim ju kular ïa ki dkhot, ïa ka jingsuk. Hynrei pat ngi long ki dkhot jong ka jaitbynriew ba long khreh, ba long ba kloi ban mih shakhmat na bynta ka bha ka miat jong ka jylla baroh kawei. Balei nga ong kumta ïa phi? Namar ha ka jingdon jong ka FKJGP ha kine ki snem ba la don mynta, ha ki 25, 26 snem, naduh u dkhot, ha u kum u president jong ka circle, bad mynta kum u secretary jong ka central body. Ngan ïathuh ïa phi, ki nongïalam kiba leit, ki dkhot, ngi ïaid shibun ki jingeh. Nga dei u samla ba la mad shibun ki jingeh kum u nongïalam. Hynriew bnai lane shiteng snem duna nga la shong hapoh patok. Kane ka dei ka lynti jong ki nongïalam. Lai bnai nga don hapoh Williamnagar jail. Bad lai bnai duna nga don hangne hapoh Shillong jail. Ngi kum ki nongïalam, Ngin hap ban kit ïa ki case kiba pher bapher. La long thik kumba lada don kano kano ka jingjia, ngi ki nongïalam seng bhalang ngi long thik kumto ki dieng shaiñdoh, lane thik kumto ki kali kit municipal. Da bakla ka sorkar, da bakla mano mano ruh, ki paidbah kin kynnoh ïa ngi ki seng bhalang. Ngi shah kynnoh ïa kiba bun rukom. Hynrei kum ki nongïalam pat, ngi skhem, ngi hap ban skhem ïa ka nongrim. Namar ngi tip shai ba ha ka jylla Meghalaya, ka seng FKHP lem bad kiwei ki seng, ngi dei tang ma ngi ki seng ba nga ïathuh ïa phi ba ka sorkar jylla ka tieng. Hapoh ka sorkar ka jong ngi kam don opposition party kaba kham khlaiñ ban ïa ngi ki seng bhalang. Ka jingkynnoh ka dei wan. Hynrei kum ki rangbah, ki samla kiba shim ïa ka bynta ban pyntyllun ïa ka shynrang jong ka FKHP, phi hap skhem ïa ka nongrim ka jong phi. Phin dei ban long ki briew kiba ïaid ha ka lynti kaba dei. Namar ka FKHP kam shym pynkup bor ïa phi kum ki nongïalam ba phin ïaid jrong shaneng, ba phin leh ba heh, lane phin pyrshah ïa ka shnong ka thaw, phin long ki mawjynthut hapoh ki shnong jong phi. Ka FKHP kam dei kata ka seng. Bad nga kren ïa kane ha khmat jong phi ba phim dei ban shim kabu tang na ka daw phi dei ki nongïalam ba phin leh kino kino ki kam kiban dei ki kam shimet ki jong phi. Ka FKHP ha kine ki 30 snem mynta ba ka la tyllun, ngam kwah ba uno uno u dkhot uba nga la pynbam smai mynta ka sngi un long pynban u mawjynthut lane un long pynban u briew ban wanrah ïa ka nam kaba sniew jong ka FKHP. Nga ngeit ba mynta ka sngi ki samla kiba don ha kane ka ïing kim dei tang ki samla kiba wan ban shu pyndap ïa ka jingbun briew. Hynrei nga ngeit kim dei ki samla kiba kloi ban len lade ban mih shakhmat na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngam bakla ha kine ki 10 snem, ar ngut ki nongïalam ki jong phi na kane ka jaka, u Bah Sentor Dalei bad u Bah Law, ka long teng ki nongïalam kñia. Ki la shah set hapoh patok, la ngam bakla ki duh ïa Christmas Korea, ne Bah Sentor. Nga ruh nga la duh ïa Christmas bad New Year. Na kata ka daw ong phi ban long nongïalam kam dei kaba suk. U Bah Lui mynta u dei u sordar. U Bah Lui ruh u la dep ïaid ki jingmad, u la mad ki jingeh, ki jingshah kem. Namar ka lynti jong ngi ki seng bhalang ngi, kano kano ba ngi ïakhih ïa ka sorkar, ne kano kano ba ngi demand ïa ka sorkar, ngin ïa tyngkhuh beit bad u pulit. Long rangbah lypa naduh mynta ka sngi. Bad sngewthuh lypa ïa u shah ka jingthur, u shah ban thar ïa ka lynti ïaid. Kumba nga la ong ïa phi, ka FKHP kam kular ïa ka jingsuk. Hynrei ngin ïeng ban ïaleh na bynta ka pateng ka ban wan ka jong ngi. MeghalayaPost.news.